Ha ka jingïalehkai Europa League hapdeng ka Roma pyrshah ïa ka Midtjylland. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Roma ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Midtjylland da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Malmo. Ha kane ka jingïalehkai ka Nottingham Forest ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Malmo da 3 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Aston Villa pyrshah ïa ka Young Boys. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Aston Villa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Young Boys da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Aston Villa la ïoh ban thep lyngba u Daniel Milan. Ha kawei pat ka jingïalehkai Europa League hapdeng ka Porto pyrshah ïa ka Nice. Ha kane ka jingïalehkai ka Porto ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Nice da 3 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u rangïalehkai ka Porto u Gabri u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong tang ha ki 19 second. Ha ka jingïalehkai FIFA Under 17 World Cup third place hapdeng ka Brazil pyrshah ïa ka Italy. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut ka 90 minit bad ka additional time. Wat la baroh ar tylli ki kynhun ki la pyrshang ban ïoh pynkhih jar, hynrei ki khlem lah ban pynurlong. Bad dei ha ka penalty shootout ka Italy ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Brazil da 4 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Italy ka la ïoh ban rah ïa ka number 3 ha kane ka jingïalehkai FIFA Under 17 World Cup 2025. Ha ka jingïalehkai FIFA Under 17 World Cup final hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Austria. Haba phai sha kane ka jingïalehkai final ki samla ïalehkai ka Portugal ki la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 32 lyngba u Cabral. Bad dei lama kane ka shi gol ki samla ïalehkai ka Austria ki khlem lah shuh ban siew kylliang haduh ba kut ka jingïalehkai, ha kaba ka Portugal ka la lah ban pynlem ha kane ka jingïalehkai final da 1 gol la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka ri jong Ronaldo ka Portugal ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka FIFA Under 17 World Cup ha ka sien kaba nyngkong.